menu ba ong ba kaduna ka jing yo kam yo jam hendai pihak baniang he ki kejar la jong bat bantri shita kajing duk ru kadi kawi mo tang ba wala pedeng kata kajing duk imde bangin duk jing karmen ki ba kham he ong no ke jing siu ki ba kham he ka pendu men siem yangi namar ngim yo ka kam ka jam ka babiang ya kani ke episode lawan ra shapida KR Enterprises ba ai ka one stop solution na badai furniture sets haki yeng ba internet ki jong phi ba phila ban pre-book in customized sofa sets dining table Godrej lord kiwe kat kum ka budget bat ka design ka ba kwa ya ru ki end to end construction solutions na duk architect and planning adu ki kam interior ki yeng mai jong phi wani kujat haki dukan jong KR Enterprises ayaw tumi jowai lani hai itchurat shalong na badai jing tip ba khamnia Kubli perlok sisi ni kinu biang pi hakwe bat ke video hani klemat ngadon hang ni bat ki perlok ki bawan na shakeleng ban yo ekani ke training hak bede social media ti kum koi ni ki exercise ke bangi ngi ai hak ni bat koi ni kita ki practical lesson ni bangi ai hak ni manong no kadai ru ban kren khmat jo kamera ban pen sngo ya ki jing sngo ki jong ki ha bede bat bun ki aka ti ngim ju kham yo kot bani don lang hang ni ki para samla ki don ki long kemir kumju ki rangba ki khna school ru ki don ti bingin ya keren hakani kapang bat kata kedai halor jong kayo kam yo jam hang ni hajala jongi hadu katnu kalong ke jaka ni kejala ke bapahu ikakam lani ke baduna ikakam lani kalawe jong ki khun khna ki habrit jongi ki samla bat ki rangba jongi habaide bat ke kam ke jam tingan sha bagi keren hakanu nu khtien ke bagi ki smolong comfortable la kalong khtien pareng ne khtien snong ne kanu nu khtien bagi ki la ban keren Tengok skuan penithu ipi yakini ki trainees ki bawan ni workshop menta kidan hang ni bun kan khod ki iwe hedin iwe bi kin wan hang ni be bikin kren kin pen sngo ke gini sngo jong ki habai de bat kalat yo kam yo jam hang ni hajala jongi publish bun ipi pe yakini ka video jong ba kut ibara ai topik phangka jing yo kam yo jam hang ni ka jala jongi ta ka jing sneo ka jing yo i jonga ka yo kam yo jam ka kham jing jare hang ne kalat kalti ka badon ngide ban wat hila de an ngide ban krishan iwe pra kinong songri pra kiri kijongi namar ban shania tang sarkaru ngimla shumta namar bangi la bun palat namar ha kachisngi ngimtip ngiwan hadu kanno kiba pas hadu kanno nata kiba yo kam kanno ro ngimna banong henre kalat kalti kebangi de ban wat kaba keperthe kai ke sosial media kai ya kataru ngide ban page ngide ban shania than tangha kawe tang katahi lisbon ka message ka bang aku aban ai fi menta nama ba ngai i hang ni mo ningkong do ngasungu shay utrai wala ayanga kani kasingi ka ba comment shisha kasingi ka bathamai ka bang mani kendu i te iba quote free man mo ka bang aju long aju yo i social media ka wedu ka baning ka reason ka de ka development skill ka jongi ka bangi ngim dan kawai kadeka education lack of education kajing nang jing start kabangi duna but kawai ru ka trainings namar beleyu kuma long hi anga shimen ngam ju apply kam sarkar but ngam just tenat hiru bangan trei ka kam ka bana du khandai hadu san but ngam ju tenat ru ikibri ka trei kumta mo government job nama ngai i baga government job kadai ka salary ru ka beduna bah masih ngamlar ban ong kidan higi bayo mo officers engineers maybe tama kum mangi graduate minta bon bagi graduate ki bon ha ki master mo ki beradab tama ka kam ka jam kam dan hinrei kawai lada phi thrang phi wat hi dala di fila ban yo kam kum mangi amongst friends ki friend circle jonga am dan batri kam sarkar ni trei ka kam rojong kata kawai ngimdan kam kata ke employment ka ba ngin expect na ka government so phila bantre ru nala dia phiyeng da ka kajala jong phi attend ki trainings kum ba ai ba code free mende phi attend ka training so phila ru ban ki wa ka jing em ka jong phi ke so there's no such lacks of unemployment okay so thank you sashisin mo blay phi baro ka kateng jonga ai hun meri lingdo but ngasukwa bani tho khandiat shapang ka jing im jonga hakapor mangadep ka graduation kata kadai arpos na menshua mangabe iparlok jonga ngila sedang banjoy na kani ka company or film kata kadai as a self user mo ngimpat tip shapang ka benefit ngimpat tip shapang ki aka te handrei minta ngila lingba jong kani ka company bangi join
ngilala ban penbet penbiang ya ka family jong la jong ngiyo ka salary ka babiang ka bangim dan kam ban dalit wat kum kiwe baki ong bam dan kam dan jam dai hende ngim dan kam ban wat tangi kata ka kam sarkar bangin lit thok kita ki exam ba pher ngin penlut ya ka por hang ta bangin adap graduation lani ngikwa kanu ka kam ngila ban sedang ka kam la jong bat kani kadi ka wei na kilat bangin yo kam menu ba ong ba kaduna ka jing yo kam yo jam hende pi hab ban yang ki kijar la jong bat ban tre shitam ka dan kam tang ka jing tre shitam ba phin sedang ya ka kam ka jam jong la jong bat ba phin bo ya kata ka thong ba phin job ya kata ka thong ko ble shibon te ningkong e nga ai ngo yu ble ba ngala yo kala bangan yang hani hapok kani ka platform jo i ba kut mo te ngakwa pan kan ya kani ka topik ha kaliang ka kam yo ka ba yo jam hani hapo ha kani ka jalla ka jongi te ningkong hi ngidi baniang halaki jong ki kejat namar ba ngin up than tang naka kam sarkar ro kam long re dei ladang hi wat kala le tengi yo bha namar ba kum kani ka social media man ta ngi la ban kum nga ngala don khun arngot te dei bangan chu up beta tang na ilok rom long re dei lingba na kani ka social media bre ngala bangan ai motivation lingba ka channel ka jonga te shumat la danga shat jing shat te ngala kan bangan pen i pat ba lingba ka recipe jonga te kidi tang kita hi bangim dei bangin up khmi na ki we ding di ban yang lagi jong ki jan te kulish bon ngate ba pisia barokhai ba phi kardu jam menta kapor ngastu bat barokhai pisia ru phi pas ka degree bat ki jingpuri ki bahe ki dan ki ba phi la pas andre ka kam phimio ngate ba kai kala ba play phi menta kadan kam ka experience ke jong pi okay ta ka experience kadan kam ka skills ke jong pi ba ta ka skills ka menta i ka ba ka government of Meghalaya ru kala ai bun ba ki kin jat training ki ma pher ba ban akwar ba pi pin le ya ki tu ki kum ki training but phim ap tang ya kata ka ba pulia card ba pin abe kata kam sar ka hande karpar pe ba pin le lang ki kam ki ba pher pe ki be pidan ka jik sutanan ne kumangi na de ke degree hande bun ki bangi shong yang ban kalong ka ba pin keslai ha ka jimu jim perkhat jingi nang hande na du menta pan la bu be ko ka thong bangin lenya ni ki lan hande bangin nyo jing hikai ki ba pher bat na kani ki jingkai bat ngin yor ban sengi kam ki jam ki jong la de bat ki bangin le ngin le bat bangin yo bat ka perfect ni la de bat mundan kam ban pin le kapor kum ba ki long ki private be pi be kapor pi long specific be kapor de na pile ki kam ki jong la de ka jing to ba pin yo ka jing yor ka long ka babon bat ka long ka ba phim dan jing khoslai kapor ka le ka wan ha ka be ka pang system rubat ke ba ngarunga iladia nga sem ya kani kalat ba nga man trai bat ki wero nga sunga jinjang hande nga shule ini kam na dia nga ngarunga long basu kamai rapido ban ale kani kam wala ilong ibaret pa hande ka por ka long ka badan kam ngi ban nyo mania trai la kat ijinyo na ibor dia hande bat ke ka kam ka bengi trai de ba hok bat ben intre bijing shaban im long ka bengi shulitu ngi di shkwani kwe takne lisbuan kuble shibun iba freeman bai la ai kene ka workshop amta jungi bat hagane ka por ngayeng ne rensan ban batai hendet sepang ka jingker dukam sisa kene ke por kalong ka ba sisa namar bele labun pelat kibreu ka kamput kalong ka ba hendet te ngasukwa ban ajing mut tang ini hendet mo ka ba kongsan kalong ba kajing kerdukam kam dei tanah kada bangin su ap kam na ke kam sarkar ndrengi de bas nguthu nang kong choi la jong ka kata ka bagadon kajing im jungi ka kata ka thong jungi ladang idon kata ka thong kajing im jungi ngide ban yai ne bat habing yai ne ngide ban wat yigilat kelenti kumnga ngadon ka thong ngakwa sisya ban pau gi social media ndre ngamyo kata kalat kelenti ngamyo kumno ban penon kam kumno ban kumno bania syakmat ndre lemba kan ka jing ai jing hikai jong iba freeman kala ai nga khandet ki jing hikai khanang ba hagawai ka singi ngala ban penon kami kini ki sab ki bangadan kuble siput kuble pi baro ki ba pet biasa sien ya kane ka channel jong iba good freeman te nga ngayeng hangne da ka benta karens ka topik ka boong ha ka yo kam yo jam te nga kum kalong kemi ngawan nadu na ka sinong jonga banwan hangne
namenta kani ka training shphanga social media tenga yo shibun ki jing men toy lengba kani ka jingwan jonga hangne tenga mut ban ong hangne hapdeng kayo kam kayo jam kadi ka we ka bangi ngi haban scam jingmut hoi habangi phai ka let kawan ki kam ki jam ba ki ba kham he ong no ka jingsiu ki ba kham he telong kapendu men siem yangi namar ngim yo ka kam ka jam ka babiang ngim den ke ka kiba ki parlok jongi ka bangi ngi itu kiba khambiang ban ai kam ai jam yangi hendang yawan hangne kade shibenta kum ka jing ai men sim yangi kumno bangin yang halaki jongki kijat ni kam ibarit i jongi habangi ngi scam jingmun dese ka don ka thong yangi bangila ban poisa kata ka thong titang kumta dishmun to kuble shibun ya iba kot ibala ai ngi kene kalat kelenti hak ban kong siap ngai ngu yu ble try kenrat ubala pi ngi kalat kelenti bangin yo ban yang halor kini kerensan ka kerteng jonga kadai binson pada kasih ngawan na kasinong ken mensau senteng ba po kemau senram is kasil te kapang kabangio ang ni kalong unemployment kata kajing kerduk kam kerduk jam hakni kari kajongi kebenkong kalong ba kakam kajam kebun ingi henry kebenkong ide bangin trestom but kawai kalat yo kam yo jam ingi kalong kum kini kalat social media ba min penon kam ka haklenti badai ba ngim dei than ban shu pej tang dai khmat henry ngin penon kam ye ke jengmut jeng perkhat da kumno pat bangin kamai te tang kita kuble shibun ka kerteng nyong ade pol khong khat nyong ade no nyutmar tengawan ngani training ba ajong ba kun ka ba de shapang ka ni ka jing kerduk kam kerduk jam te ka jing sem nyong ate kawi ka jing duk ru ka di kawi mo tang ba wala pedeng kata ka jing duk imde bangin duk jing kermen ring ide ban yaine haka kam ngide ban minon ngide ban long ki ba silur ban ngide ban turbej mo kan wanu kam ngide re ban jiet ndai ngide ban turbej ban trebej la ka di ka barit ka bahe te kham tam kum kani le social media bun ki brio kin keren em ndai ngide te ban sengap ya kata ndai perkhat ya ka kamai la jong ngide ban perkhat tangyala dia ngide ban perkhat ya utawa keren ndai perkhat ya kalau ila jong tetangani ku boleh sibun. Hello everyone, my name is Hubert and today I'm going to talk about unemployment. From my perspective, unemployment in our state, especially in our town, Shillong, there are a lot of jobs, but when it comes to government jobs, those are in scarcity. When it comes to private jobs, there are many opportunities for youth that we can actually find if we do the research. There's always a way. If it seems like there's no way, we shouldn't lose hope, but try to do more research and find a way for ourselves, and especially if we're able to identify the skills that we have, I'm very sure that we'll be able to find employment. I myself, and I am unemployed as of right now, but I'm exploring the many avenues that are available in our city. Thank you for watching. Kakateng jonga kadai hami bu na thao ngidan menta hakani ka workshop ka bala penyad ikut freeman te kabenta bang niakran ta kadai spang ka jeng kerduk kam hakari jongi te hakabaningkong nga ngadang dei tang khana school henry habang ayu I bun ki prio hakajala jongi bun ki bamyo ya kam sarkar henry kia persang ban le ban kia persang ban trisitom ban yo ka henry belabun pelat brio kimla ban yo kata te menta ngila yang hikmat ban sang la ka jong kikam ban kentiu ya kari jongi da kan workshop ka bala penya di ikut freeman jong ka social media ngiyok man siem nakani sibun pat kajing mentoy kaba bamla ban ong tang kita hendak kentien kubli sibun ma te ngai kuble lingkong do ya I bakot pelong ya kaneka training jong kan social media but ka topik bangan batai ya phi ma porlok kade bah kajing kordokam kum I doktor sampliang iyang ba ngawan na kalong iyang prangot para but ngaklam let ya katoka government job tang ba menta pa dia ngai kam hadu lai phongo kibrio te kamot ngai man simi phi baro ama ba pinsang ya ka jong ya ka kam jong dia khanang ba purely pinslur purely pinlan namar hakal learning am
dangla pin ha ben learn ha ka feel iban ha ka classroom ma classroom pin ne be haju tang ma ha feel pede pin na ben ut tenga kan ngai men si pin stang ben seng kam jong dia khanang ba pin yarap shibun ru ben kêu sak thong tang ta hi khuble shibun khuble nga aingu yo ble nambar nga yo ban yang hang ne stage bangan share pi kandidat ha kajing ide kajing yo kam yo jam nitip shai ba ngiduna kam henre congrats sigi bala don ka kamru henre ki bom pat don ru mo ki bala yo kamru ki pat bing ka salary henre ka social media ka de ka we ka ba pila ban skill up ba fin yo ban monetize ban fin brand ya yela de henre nga don hang ne namar bangan penpau bang ini mo I bakut I hikai ngi kuno bangin skill of social media ngatrai mo piru kiba long interest pila banwan te kum ngarung alawan ar license te menta kade kasin ka ba ar bangadon hapok ke YouTube channel jong bakut te namenta jong pi kiba mo singa tunat ban network with people nga mo ngala ban yo connect bat pi all over India okay te kiri bas mo ki we pat kiri long kumta ki dang duna ga platform jong hinre ngadon ga direct selling industry te kumot ngala ban connect bat pi haganu konoga jaka jongri India kibadon kam do wanyang mongru kumot every city in India ngala ban ai home delivery pi ma following self reward tangta khuble shibon to ti perlok playos ngo katu ya kajing ya sam jong kini ki kena samla khap ibarat kilong kemir kumju ha be de be yo kam yo jam pis ngo kumno drop comment si kendo ya pi ko pa video khuble shibon